ayang shispa sampai keluar tingkah ngan penmi sipangut ki Lionel Messi bad job ya ka World Cup. Ya kini ki kenten lakran da way u director jong ka way ka football club ha India. Haba u Lionel Messi lawan bad jengo ya ka India menta u benai Desember arhajar arsan. Kari India jongi kelabai tingkah kumpah chispa sampai keluar tingkah tang ha kapor ka lingkot ha ka jingwan jong u Lionel Messi. Kadba ki fan jong u Lionel Messi bad ki pajba ri football. Kida kemen kida sngobha. Henry uwei ubreu umsngeu tenat ya kane ka jing penlut daki spa klur tingka na ka benta u klur yalakai jong ki wei pat kiri ka kerteng jong uta ubreu ubom so tenat ya kane ka jing le jong ka sorkar India kadai Ranjit Bajaj ubadai u director jong ka Punjab Football Club ka jing kren jong u kalapen kendit benreu ya ka football ha ka history jong ka India Ranjit Bajaj ulapen pau ya ka jing ngau diau ya ka jing penlut daki spa klur tingka na ka benta ka jing wan jengok kai jong u klur ya kai jong ki wei pat kiri ka pisa ka balala ban penmi ya ki klur ya kai ki batebit pha hala ka jong kari lada ngi pendon kam ya ka ne ka pisa ha ka rukom ka badai ka India ka don ya la ka jong ka mon panjet penlut daki spa klur ha ka por ka balingkot na ka benta ka jing wan jengok kai jong ki klur ya kai jong ki wei pat kiri lane penlut ya kata ka juk ka pisa na ka benta ki kena samla ki badon sap hala ka jong kari penlut ya kata ka pisa na ka benta ki coaching ki madan ya kai football na ka benta ki kena samla bat ki jaka ajing hi kai na ka benta ki kena ban pentebet ha ka kam ya kai football kispa san folklor tingka kelala ban pendap dak kispa ngur ki coach kelala ban pen bahaya ki jaka ai training Ranjit Bajaj udon ya ka jing yo i jengai ula ongru mba lada ka India ka pai khmat sya ka kam ya kai football kala ban pen me ya ki klur ya kai ki batbit bha bat karla ru ban job ya ka World Cup kanai ka jing kren jong u Bajaj kam dai ka ba upersya ya ka jing wan jong u Lionel Messi hatu ngi kwa ba ki klur ya kai jong ki wei pat kiri ken wan jengo ya kari jongi lane ngi kwa ban penmi dala ki jong ki klur ya kai hapo kari la jong Ranjit Bajaj utrai bat ka Minerva Academy kajaka ajeng hikai ban pen bahaya ka football hakari India nadu ki kena red Ranjit Bajaj omdai uba Ukraine tang ka kten hendrai uda lek bat ya ka kam hatu kata ka pisah cispa sampai klur tingka kala sisa man penmi hadu sipangut ki Messi ngemla ban jubab ya kata ka jingkeli Henry kata ka pisah kala ban pringkela daki spa daki hajar ngut ka jing jong ki kena samla kalala ban sna ya ka football system ka ba khampa hapo kari ki jing kran ki jing pen i jong Ranjit Bajaj kam dai ba u isi lane ngi isi ya u Messi hendrai ngi te barok ngi i ya u Lionel Messi bat ka jing keli kalong kumne na ka benta ka lawai ka ba kumno ngi kwa ban penlut ya ka pisa ila ban penlut tang ha ka por ka ba lingkot ka bong wan ra jing bentoi ru watang kendiat lane ngila ban penlut ya ka pisa na ka benta ka lawai jong ka football ha India parlok pisngau kumno ya ka lawai jong ka football ha India sa komen hapo ka comment section tangkat ne ka video kalakut kublai shibun